Te khublei phi baroh kiba la wan hangne ha kane ka video mo. Te mynta kumba nga la ong phi kato kawei video, mynta ngan pyni phi kumno ba phin edit video nangne na KineMaster. Hooid, ïa kiba long thymmai shisha shaphang kane phi lah ban peit. Ïa kiba la tip phim donkam ban peit, ïa phim donkam ban pynlut por, phi lah ban mih noh. Hynrei ïa kiba kwah shisha ban tip pat phi dei ban peit haduh ba kut. To la dep aïu ei, te mynta ngi la poi ha kane ka page hangne ba ngi hap dei don tang kawei option hangne ban create, ka dei ka media. Media ka mut ngi dei ban add shuwa ka video hangne, kano ka dei ka video kaba ngi kwah ban add. Shu buh nga choose kawei ka video hangne ban pyni phi kum ka example mo, kumno ba phi ruh phin leh mo. Te shu buh ngan choose kano kano ka video nangne. Lada nga shim ïa kawei ka video nangne, kano ka video ngan shim. Shu buh, shu buh, shu buh. Shu buh nga shim kane kawei ka video nangne kaba dei ha pak mo. Te lada nga shim ïa kane kawei ka video hangne ngan pyni phi ruh khoit mo. Te lada, nyngkong lada ngi click ïa kane ka video kaba ngi la add ne, ngi lah ban add multiple videos hangne ruh mo. Shu buh kane kawei ngi la dep add, ngi ai biang media kumto, ngin add biang to. Kawei ngi la dep add, ngin ai biang media to, ngi lah ban add hangne. Kata kaba nyngkong. Kaba ar ka long ba shu buh kaba donkam bha, lada ngi click ha kane ka video phin ïoh ïa kane ka option baroh hangne, kaba thoh replace, trim, split, dep nangta mixer, speed, pan and zoom, kine baroh, adjustment, kine baroh mo. Te ki wan ha kane ka rukom, ki wan da ka line ter kumne, ngi hap ïaid shaduh shapoh ban wad ïa ki. Kumne phi hap scroll shapoh ban wad ïa ki. Te ngin leh kumno? Lada ngi peit hangne don lai tylli ka line ne lai tylli, te hangne pat ki don khyndai tylli, te ngi click ha kane ba don khyndai tylli khnang ba kin wan ha kane ka rukom ban itynnad mo, ban itynnad. Te leh kumno haba kumta? Haba kumta kaba nyngkong eh long ba shu buh lada ngi kwah ïa kane ka video ha ka rukom ban edit, ha ka rukom kaba itynnad, rukom ba biang. Te nyngkong eh ngin peit shu buh por ba ngi ring ngim itynnad ïa ka video nangne shakhmat mo. Nangne na khmat duh ngim itynnad ïa ka video. Hangne ai don't show again, ai okay. Shu mut ngim itynnad ïa kane ka video mo, kaba na sdang ngin leh kumno, ngin stop hangne tok, dep nangta ngin click ha kane ka video, dep nangta ngi poi ha kane ka option ba don ne side. Te phi lah ban ai trim hangne mo, da ai trim hangne ban kot noh kein, ban kot noh, phi lah ban kot trim left, phi lah ban kot sha kadiang, trim right, phi lah ban kot ïa kato kaba sha kamon, bad kane ba hapdeng pat ka dei split, ban split ïa ki ha ki ar mynta mo. Te shu buh ngam itynnad ïa kane kaba sha left, nga shu ai trim left, ka mut ka la jah. Shu buh mynta shane sha right ruh ngam itynnad, nga shu ai beit trim right, ka mut ka la jah. Te shu buh lada nga kwah ban split pat hapdeng mo, ban phiah ki hapdeng, nga shu click ka video, nga ai trim, nga ai split, ka la wan ne mo. Te shu buh ngi kum bakla pat ban edit, ngi lah ban ai hune u anti-clockwise arrow ne mo, ban pynwan biang shajuh shadien mo. Te kata ka rukom, kine ki dei kiba suk, ta ka daw nga ïathuh ïa phi. Te kane kaba nyngkong kaba ngi kren hangne ka dei shaphang ki trim lane split. Mynta ngin ïa poi noh shaphang kane ka mixer lane ka sound. Ka sound mo, mixer lane ki audio, ki sound ei. Te shu buh lada nga click hangne ïa ka sound, te ka mih kumne. Te kane hangne phi ka dei ka sound jong kane ka original audio. Shu buh lada nga kwah ban pynjah ïa kane ka original audio, nga click beit shapoh, nga pynwan beit shapoh, ka mut kane ka video mynta kan ym don sound shuh mo. Te kata kaba nyngkong. Te kaba ar pat haba ïadei bad ka sound, shu buh nga kwah ban add da kiwei pat ki jingrwai, nga don da kiwei pat ki jingrwai, nga lah ban ïaid hangne ha audio. Da nga la ïaid hangne ha audio, ki mih kine ki jingrwai kiba la don lypa ha KineMaster. Ngan ïathuh ïa phi, ki don ruh ki jingrwai kiba rwai mo, ki don ruh kiba dei tang ki audio ei. Te shu buh nga shim kano kano ka jingrwai, nga lah ban add hangne. Nga lah ban add ha kane ka video ka jong ngi mo. Te shuh shuh, shu buh ka slow internet hangne, ta ka daw ka, aïu, kam wan shuh kumne. Te ym lei lei. Te shu buh lada ngi kwah ban add ki jingrwai kiba ngi la don na phone pat, ki jingrwai Khasi ne ki jingrwai aïu, ngi lah ban ïaid shapoh duh, ngi ai folder. Te na ka folder ngi lah ban choose, shu mut kum hangne ka don ka Pnar song hangne, nga lah ban ai beit. Nga add beit to, ka la wan beit. Hangne nga lah ban kot biang ïa ka audio ruh, shu mut kane ka audio ka la jrong palat. Nga lah ban kot biang hangne trim, trim right. Phi ha kata ka rukom ïa ka audio video ruh kajuh hi rukom trim. Te to peit. Phi. Kane ka dei kaba ar. Te shu mut ïa kane ka audio ka la heh palat ka sur, nga lah ban pynrit biang hajuh, nga ïaid ne mixer, nga ai noh na ka 100% ba la don lypa ngan ai noh tang shu mut 35% ïa kine ki audio. Mo, te ka mut kan rit noh kein, sngap. Ha kata ka rukom mo. Te mynta ngin ïa poi biang soh ha kawei pat, ngin ïa poi soh ha kawei pat, kata ka dei haba ïadei bad kane ka video, shu buh i don i bynta iba la speed, shu mut nga kwah ban pynslow noh ïa ki, ban pynitynnad slow motion, nga lah ban ong nga ai split ine i bynta iba nga la split, ka mut nga kwah ban leh ïa u ban pynslow ïa ki. Ap shuwa, ap shuwa, ap shuwa, don ba phone. Nga kwah ban pynslow ïa ki, nga ai hangne speed. La kulmar. Nga ai hangne speed hangne. Phi am ngan off shuwa ka net. Suk ei. Nga ai flight mode shuwa to. Te shu mut ine i video phi lada ngi plie shuwa i long kumno, i long kumne. Ine i bynta i long stet ha, ngan pynslow noh ïa ki, shu mut da kwah ban pynslow ngan ai shadien kumne, da kwah ban pynstet pat ai shakhmat mo. Te shu mut da ngan pynslow ïa ki, peit. I la slow kata ka rukom. Kato ka dei kaba pynslow mo, pynslow lane pynstet ïa ka audio. Te mynta lada ngi ïaid biang shakhmat, kane ka dei ka speed mo, da dep nangta reverse, kane ka reverse pat ka mut kaba pynphai khongpong ïa ka video. Ka mut na ba kut sha ba sdang mo. Ka dei tam da donkam than ne haduh katta katta. Te dep nangta ngi poi ha kane kaba thoh pan and zoom. Pan and zoom ruh ka mut shu buh kum kane ka video. Amo. Kum kane ka video hangne kaba nga dep ot, lada nga kwah ban pan lane ban zoom. Shu mut ka long kumto original kane, te lada nga kwah ban zoom ïa ka video, peit ka long kumto, sa kane kaba kut ruh ngan zoom ïa ka long kumto phi. Te kane te ka dei shaphang ban zoom ïa ki video, ban zoom ïa ki video, peit. Ban zoom ïa ki video. Te da ngi click biang ki video, ngi kwah ban, kane ka rotate hangne te ym da donkam than haduh katta katta, ngan ïathuh ïa phi. Te ngan ïaid sa kane ba thoh filter pat, shu mut kane ka dei ka original video, nga kwah ban ai filter, nga lah ban choose hangne kano kano ka filter kaba nga kwah ban change ïa ka video, nga lah ban pynrit pynheh ruh ïa ka filter. Shu buh kum kato mo, nga lah ban pynrit pynheh. Shu mut nga ai kato, ka long kumto, nga lah ban pynrit pynheh. Kane ka dei ka filter jong ka, ban ai filter ïa ki video bapher bapher mo. Te dep nangta ngi ïaid shakhmat, kane ka dei ka adjustment. Ka adjustment ka mut haba ïadei bad ki brightness, shu mut kum kane ka video ka brightness ka la khlaiñ palat, ngi lah ban pyndum lane ngi lah ban pynshai mo. Dep nangta kane ka contrast, ki saturation, dep nangta ki don kine ki temperature, bad kumta ter ter mo. Kane ka shong ha phi katkum ka jingnang ka jingtip ka jong phi, ha kano ka rukom kaba phi kwah ban edit, ka shong katkum ha ka talents ka jong phi mo. Te da dep nangta, ka main dei tang katne hi kaba ngan pyni ïa phi ïa kaba mynta mo, namar kaba tam phin sa peit hi, phin sa tip hi. Kane ka dei kaba nga pyni nuksa ïa phi, ka dei kaba long simple. Mo, sa kawei kaba donkam bha, kata ka dei ka voice record hangne. Shu buh lada ngi kwah ban kren hangne, shu mut ka video ka la don lypa, ngi kwah ban add ïa ka audio da kaba shu kren, ka mut ngin kren hangne. Ngin kren hangne, ka wan kane ka audio hapoh i. Te lada nga stop hangto, ka mut kane ka dei ka audio kane kaba long rong kumne, ka rong aïu kane, rong purple, kane ka dei ka audio kaba nga shu kren mynta mo. Shu mut ngi kwah ban leh voice over ke. Te ngam itynnad ïa kane nga delete noh. Shi mut lada ngam sngewbang nga leh biang da kawei. Te sa kawei kaba kongsan hangne ka dei ka layer. Layer ka mut shi mut kum kane ka video ka la don lypa nga kwah ban add layer, nga kwah ban buh ei ei hajrong jong kane ka video kaba don lypa, nga lah ban ai media, nga lah ban add da ka photo lane da ki image lane da ki video katba nga add hangne ruh shu buh. Lada nga add da ka, shi mut lada nga add da ka, mo, da ka ei ngan add ne. Shu buh nga kwah ban add da ka, shu buh, no. Kwah ban add da ki image ka mut nga ai beit kumto, kane ka image ka la wan hangne phi ne. Kane ka image ka la wan hangne. Kane ka dei ka layer. Kato ka dei haba ïadei bad ki image, nga kwah ban ai layer haba ïadei bad ka text ruh nga lah. Shi mut nga kwah ban thoh ei ei hangne. Nga kwah ban thoh ei ei hangne hajrong kane ka video ka mut nga lah peit. Phi. Nga lah ban change ïa kane ka color jong kane ka text kaba nga thoh mynta ruh na ka white color nga lah ban ai black, nga lah ban ai kino kino yellow, ki green, ki red, ki blue. Katba nga ai ruh nga lah ban ai. Mo, ïa kane ka color jong ka text. Hynrei dang bun bah shi mut kum ïa ka font jong kine ki text ruh nga lah ban change. Mo, shi mut kum kine, kum kato peit ka lah change ki font jong ka text. Mo, kine ki text. Te dep nangta nga lah ban ai bun jait hangne lada phi peit phi lah tip shi mut glow, ban pynglow, ban pynglow ïa kane ka text. Dep nangta shu buh lada nga ai outline ban, peit phi outline ka dei kumto ter ter. Kane ka dei tang ka nuksa da phi lah leh hi phi lah lap hi mo kane dei ka aïu. Te tharai haba ïadei bad ka video kaba mynta ka dei tang kumne hi. Te sa kawei kaba kongsan tam long ba teng teng ka pynwit kane ka KineMaster, te ngi leh kumno, ngi leh kumno, ngi ai back kumto, ngi ai back kumto, ngi ai ha kane ka setting, te da ka ai setting, ngi ai device performance. Phi, hap ngan pyni biang ïa phi, shi mut kane ka KineMaster da phi ai back ka don kane ka setting hangne jrong phi ai setting to phi ai device performance to phi leh kumno phi analyze noh ïa ka device performance phi analyze kumne te phi ap haduh ban da dep 100% ka mut tang kata hi kane ka KineMaster kan treikam bha. Te ka video ka long tang katne hi. Khublei shibun tharai phi la peit duh ba sdang duh ba kut phi la ïoh jingmyntoi. Te lada phim pat subscribe sa subscribe khnang ba phin ïohi shuh kiwei ki video ba long kumne. Te tang kumta hi khublei shibun ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.